Ai cái cái John Mead cái mà ta nga ai nyo you play sa sin mga yo ai cái kabu bakalan y cái mga yo ban friendship nagakatien ka jong play ngai ko be phi baro ka tem ka jong Jesus Christ ngai phi ba ka yin ka sem ka jong phi dan na prem ka bad ka ba ko ka ba kya kanai ka singo try ngai to bon prem jong phi ki ba ngai ki Jesus ko monong penem ki khôn ki jong play angai phi le si ki yin mani ki jong phi ba angai phi la yo ka chik khu ki ba bon na ki nong sharai ki jong phi ha ba ki la hikai phi ki la grandship phi na ka tien ka jong play Nè cái này cái chân cái cái poro na don cái jing trăng na po jang apat mangaru ai ni benta na cái tin cái jang moble ai cái chi kai cái biết cái po na cái benta jong pi baga na next camp ini kubor di balang kot iloi kubor di balang cái jing cái khu ye pi cái yeng cái sem cái jong pi la se ban shave ban pin color pi ba cũng no pin em có chính một how news dem ubat mai cái subject ka mungkin menta kalong cái jinget ke badi banginya sam shakiwe the faith word passing on naga ba arti moti kalnong ka baning kong ka dekot ka besan cái jinget ke badi banginya sam shakiwe cuma bangan pan kan mau ban puli ini dekat apa yang jom pi ni ke po nak ban kan mau juga story kepada kecing dai ba ini dekat di besan nak nong ke baning kong ke ba art muti long ba ka spas nang ke ba kan briu adang goi ke briu hapo England ka ba kerteng ke Susana Wesley kadai ke lok jong pastor bagadon kendai ngot ki khôn kadika kemi jong ki kendai ngot ki khôn pa pitet kalong yin ka bahe hadu kata hakadika spas nam la om ba ka jingim kam long ka besok kalong ka ba ka jinduk ka trei bor ba ka tu ka por ka jingpang teng ki brik suyap namar ba omla ba sumar biang ki dawai ki shin wa ka jingai ka tu ka por kalong ka ba pejak bat balong distracted de kebun kilenti pada kebun kilokam hendak Susana Wesley wala ka bakom kata ka century de ka snem ka pateng maka im kala ko jingmot aladi maka jinge kau nakabanta ki kun ke jomka bakin san ban nurture ki kam kot tangapo ka kot jang ying mani Henry haban intentionally pass on what haye ban namar kata jinget kelakut jingmut ban personally hikai yaki khon ki jongka yaka ktin ka jangoble yaka jingduai but yaki hikai naki doctrine jongka ktin ka jangoble ban namar ba kadani kata ke jinget para bangai bi janga ka Susana Wesley hisin citayo kalapan kre yaka por ka jongka Kala prepare nakabenta kata kapor. Kala spare, kala buker pang ya kata kapor. Sisi dia. Ban hikai ki khon ki jomka. Banyak keren bagi khon ki jomka. Hagi ki bakin jamin sim. Ban ai men sim ki. Bamakihi ki dei ban ngej ban shania ya ujisu kumutrai ba unang panem. Akapor baka barang kabang mane ka barang ka bakke saudong ki yin ki jomka. Kalong dapat peja, bar kabalong distracted daga bon kilenti bagi bon kerokom. Henry ka Susana Wesley, om dai tang baka hikai gi kon, om dai tang baka slok bagi kon. Henry ka lapen ka lalong ye ka yin seja ka jongka, kom ka yin jongka jing diwai. Long bagi kon ki jongka armut, u John Wesley ba u Charles Wesley. Kilasan na ka bakom kata kalong yi. Kilai ye ka kemi ka jongki baka emmi kata ka jingim kom baka nget ka jinget ka jongka ki ong bagalong very sincere bagalong very disciplined bau blay la penengkam ye kata ka bakom kata kalong ye ban pen em ye ka bakom kini ki khon ki jongka hakaba u John Wesley ulak kalalong udang lam kata ka spiritual revival banyak rampan spark ye kata ka ong ka Methodist movement Henry ka juga por u Charles Wesley
Ula tho riu hajar siapa ingat? Riu hajar kijing ruai bersyaman sim. Kababun na kita kijing ruai. Ngidang ruai hadu kini kisni. Hagabau John Wesley. Uang kumne siya pangka kami ka jamu. Baga kami ka jamu ka deka way na kita ki greatest influence ki bakin jaman sim. Haga jingim ka jamu. Kasusa na kaklam yalap na ka pulpit. Kaklam travel kalang ka pertay na ka bentaban na yalap. Henry kala imni kata ke jingit, kata ke jingit ke jengka kalau very sincere, but faithfully live. Hagaba kala pass on ni kata ke jingit jengka, syaki kun ke jengka. Kakampai perkhat bu blame penim bagi kun ke jengka, ban pensapriang ni kata ke jingit, haga ri barak away. Kaba makahi kam shimla poi perkhat. Di kumka Lois. Kalau kami jom Timothy baka unity ke kami ke jom ka Susana Wesley kalau pani baka ta ka jingat ka balong ka baklam asap baka balong faithfully live kala ban pen kaladur ban sheath ye ka pateng hoi ngilong gibre ki batlak hoi te ka bor ka singing la ndai ka ka ban ong yifi lagin pan bor na utrai ula ban ai ka bor ngi bangila bangin im ye ka bakom ka ta ka jingim how news them ubatamai. Ngan puli ka ang ka Bible. Nagbaar Timothy Wilson. Habang alakin mawi kata ka jingit baklem asap kabahami. Kabala syong ning kong hagakiyaw jong me ka Lois. Hagababa parang kong kadika ka kmiit ka jongu. Baga kmi jong me ka uniki baga next kem hamiru. Upol perken mau ba kumno Timothy uyo ega jipenem nama ka kmiit jongu ka kmi jongu na duba udang kelung keliathu ya kata ka kubor jong ka jipenem ulau basta ka ketien ka jong blai ha ka kubor ka jipenem lapan emiru bagi tip ba ngi puli ka Bible ba Timothy ula kalalong uriu krau jong ka jinget na ka kerteng motrai baru pastor hapo jong ka balan but ini bakum no play upon engkau. Ya ka bakum ka ni haga jingim jong Timothy. Daga kemiit ka jong bat daga kemi ka jong ka uniki. Bahang ni upol upla ya ka bakum kata. Timothy udon ya ka kemiit ka barublay. Baka kemi ka barublay. Ki balak kalalong kita ki mentor ki bakenjaman si haga jingim ka jong. Ulong kumni ka maulong. Lapin engkam kumni ka malapin engkam. Haka ministry na marublay ulabu ka ying ka juno ka kmi ka marublay ka kmi ka marublay ublay haka nya ka basta ka juno lapan emu Timothy balapin kam yu na ka benta ka kerteng ka juno habang ipet ni ka Susana Wesley habang ipet ni ka Lois baga uniki nila perkhat la ka jong ka jingim lesi ngimsim na long kumta ngimsim long positive enough ya ka babha ale ka nuksa ka babha shaki we pat lagalong ya ki khon ki jumi lagalong ya ki siu ki jumi lagalong yu lok ya ka lok ba ki we pat ka jingim ka jumi si lam long im pat simlong kumta imlong good example shaki we pat maybe kata ka legacy ka bangi ni sam ni pass down shakitaki shaki we pat kamlong ka babha bun sien kalong ka basniu ka kom im kom ya kom yen kom gren ka khana na dong shadong kamlong ka babha le para bagi bi jangan ka por wat nom snyo du men si magan ka por kampak long ka badir por le si bila panong ngam shim la perkhat baros kata bangan pelut ka por ka bakum keni na ka benta ki wipat le si bila perkhat mai ka di ka jan bemdong kampak dir por Pila ban perkhat temai, ban pan bor na otra. Bapila ban bil ban tay, yang katakan legacy jong ka jinget, segi kuon ke jong pi, segi ksiu ke jong pi, wala ka jingem jong ki weipat, ki men siem ki bakoro. Ladang ila ya ka ban invest ya ka jingem ka jong ina ka mata ka jingmen to jong ka do, kat no tam le ha ka bakin jaman siem. Kano tamlay banyak thu yaki siapang gajik penimay ke bahu kris. Namar kani kalong gajing kerku om tanah ka percay henry segi pam jekot. Baki taruh ki bapiye thu lam yo jisu segi way. Alakin mat yo jisu baki ru kinya thu segi way. Gajing kerku kalong yaki segi pam jekot. Baka buram kalong yau tra. Tikom ta
pan bo no traban leng ba ka jingrap ka jong ublay pin siam ye ka rai ka batumai how sounds na batumai pan bo no tra on try ai bo renga bangala ban invest hagi we pan ye ka bangan bet you sembai jong ka jinget na ka tin ka jame haga jingim ka jongki daga bangi don ye ka ta ka jinget scam balang de ka mon ka jong ublay hi ut pen roy yo tau sembai ka kong ka banin kong koren kal nong ka balai ka kok ban riu hadu ka kon kaba kanda. Tekum ta shuwa gan berikut dan di application. Ka application ka baning kong ka bagin pinterkam miladi. Bagin pinken mau iladi ka ni jan mi. Ka baning kong ngalapat ong ba ka jinge ladap ordain do blay bangin pass on bangin nya sam shikiwe. Habau blay pen em yangi habau jisu pen em yangi uang bangin nya thu lang yu tau jisu shikiwe ba de makada ka bible la tho yangi bangin nya lap bangin dekai upola ka room ulang ba shipo ong kumno kumno ka nyus nhau lam don bayalap shiki la ordin do blay yangi ba ka jinget ka balapan im ka balanget balapan im yangi daw Chris ka day la ordin do blay bangin pass on shikwe pa ai ba ka jinget ka jong you Chris ka influence ya ka pateng ka ban sawan ya ka ta ka jinget ka fi im ka ba fi langet ka fi la fla ka balong sincere faithfully live ai ya ka ta kajinget ka jampi ka bakom kata ba on penangkam da ublay ban shape ban pinkaladur ya kiwetan kata ka day ka baningkom ka baan ka application baka jingroy ka bakinjamin si banika spiritual growth ho la nurture la ai la penhe pensan la ai sbo da kenong serai po ka balang henai wanam klet baka ni kalong ruk ka badon kam hagi ye ki 7 ki juni ka family ke de kata ka first institution bade yang ni haba blay utau yo briu uang riu briu bo on penroy ke pertai haba gi yo ki kun ka banen kong tam ka jing mu ka jong blay kalong bangin penhe pensan ki haga lenti ka jong motor teng misno bangim la ai kata daga bor ka jongi bun sin bangi pai house nam ubalek no house nam ar pusan ngilap invest ka jengim ka jongi hagi bun ki kam hagi bun kita ki jing bun kam ngilap klet ban siam ye ka first responsibility ki jongi utrai utip ye kata utrai wi kata la fit khot terpa di utrai fit pen bai la ka jengim utrai nai ka bor ba fila ban siam pat ka rai ka betamai bahau ni usnam ublay ud penangkan mefi bafila but intentionally invest ya kata ka jingim baga jinget ka jongpi shagi wepan ublay pun sin uju penangkam ya kita ki close family members dan kita ki close mentors ngapet sibun ki bakum kita ki mensi ki bakoda ka bangai itu bagi bangatip kinang la ka bakrau ki ublay ula ya ki kita ki close family members ki close mentors bakin yalam lam yaki bakin sana ka jinglong ka bakin jamin si bakin jinget ka skin ka jang ublay sang bakin la balong ka jingka ku na ka benta ki bepa kanuksa ka long John Wesley ba Charles Wesley kanuksa Timothy nagaktiyen ka jang ublay so kani ka gentle reminder ka janga bangin invest how nus nam intentionally ya kata ka jing shisha ka tin ublay ka jinget ka jing panem how Chris shall be wepa alangin invest ya ka bor ka so ka app ka jongi ka jinon jing jongi nak benda ka jingman to ka pateng ka jongi ka do ka no tam ngi ban invest ha ka begin jam sim ka balong ka jingker khu sha ki pam jukon bade hak ni bo jisu ang ka men to you bri yo ka percaya borok wai undu no ila ka men sim ala ngin invest ka begin jam sim nang ifi kalong ka jing babi sha ki pam jukon kum tang invest intentionally daga bagi next scam ublay ud ben roy atau sembai baka pateng gajang kan tip you try baling ba jang ki o ki we kan tip pada ka buram jo try on dio haga re bagi yeng kesam ki jogi siang ni jami show bangan penkot akan dikupo kubo re balang kot let's see bis ngau ba phim shimla ban pila klet no ong no akan responsibilities pila klet ban build ye ka legacy ka jong pi jo ka jinget shikiwi pat ko magaba ka kot naga benta jami kani ka baar Timothy iway san kapen kan mau yagi kapen kan mau yagi bakom no ublay penangkam ya kami it maka kami Timothy haga jingim jong Timothy kom no ublay penangkam ya Susana Wesley haga jingim jigi khun ka jangka bakom no ublay penangkam yang iro naga benta kiway pan
Ngitip pangilong kibrig betlak. Mano bala ban le ikani lada kam dei kan jingarap jong try. Pan bono try pilapan komet anus nam pan bono try. Bau try unyarap de pilap long di godly example. Syagi we. Baga don ni kajing kamang bakrao. Bau play ha kajing pinya ka basta ka jamu. Unle ke ek bakrao hap deng jong pi. Kaburam baro kalong tang syau Jesus Christ. Ubleng ke khuy pi. Ngese keduk pada video. Amen.